Chief Executive Member ka KHADC uba penyat sings iem ulong baka council kalapan krek ban thaulat ban penmi khajna shu nakakam jungok kai kibadai nakalariti na cultural tourism bat ban pen kala ya ka office ka KHADC ka badan menta haka jaka yo hadin balara ya ka office ka council shaka jaka thamai shandiu shillong township. Habakran halor kilat penmi pisa ban pendap ya kijindon kam ka council uba penyat ulong baka council kan yatrelang bat kibor hima kiraj ne kishnong ban penbaha bat pen itanat ya kijaka handai kanang ban penlong yaki kum kijaka jengok kai perthei ban kring ya kibriu shibenta ban penyok khajna ya ka council. Kawai pat kalat ban penmi khajna shu ya ka council kalong ban pen kala ya ka jaka ka badan ka office ka KHADC menta sha ka jaka yo andala dep ban shna ya ka office ka bathamai sha sor shilong thamai. Katkum ka jing ong UCEM ka sorkar jala lingba ka tanat penroi sor kala ai jaka hathan mau khanu Henry namar baka kham jangai ka council kala persyang ban yakran ban ai sha ka jaka ka bakham don hajan. Bala don kam ban pen kenria no ek office tre kam jong ka council nang ni ban lech ko wipat jaka kumba ngala pentip ka house dan kendiat benai Malaysia bangila pan jaka na ka state government hapo New Shillong te Henry kumala ban suthu baka urban affairs department kala pha city yangi baya ka jaka la ban ai shapo kanika New Shillong township plan ka bayi ba kanika administrative block jong ka sarkar jila ka badan shapo mau pedang mau khanu te kala khampaji lese dengia lengi nujol ka jingjengai na po sor shiti te Henry nakaliang jungi nila persyang pat ban watlat ban yok kham shajan te ka jingthmu hi jong ka executive committee ka long ba la dangila ban kenria kan kham kluit ka jingtre kam yangi kum ka council ka baar pat la dangila ban kenria kani ka office rekam ka bangidon menta ka badan ha kani ka chakayo le se bala ban ong ka commercial area ngila se ban IY no bakan long no kum ka we na ka lat chipni khajna ne revenue ya ka council te ka baar pan executive committee ban penmi khajna ya ka council kalong lingba kanika cultural tourism ka bangi angnut bhamta ka bangi pelet jingmut kumba PE dangshen ngila la ban penkut ya ka monolith festival hangte po mau plang ka monolith festival ka long ka job nama ka jingthmu jungi ka long ba ngen kumba oktin nong way ban revive back ya kata ka jinglong kerpang ka jungi ka executive committee kan long ka way na ka subject ka ba la bhaban wan ra ka revenue jungi namar ki hima ki barbun ki jaka ki ba itna ba ka council ni kwa ba ngin shimkhya ban penne pensai kita khamtam jinglong kerpang jung kisan pu sau tuli ki it ki hima le singi pai ka hima melim apo ka hima melim ki don ki rat ki ba pher apo ri boy ki badang bat ikariti tu store ki badang bat ya kale niam le rukom ngi kwa penne pensa khnang ba ki nong wan jingok kai perthei ki kwa ban tip khambha le sikila ban le chikini jaka te habedi ba kata nakaleng jungi ni angnot ba lingba kanika cultural tourism ni kwa baka khasi heritage mo phlang kan de ka we na ka venue ka bangin penlong yiki event de se daily lane weekly man kasngi lane shisin studio lane shisin shibanai ki program ba pher what ban ailat iki samla ki jungi budan sap ki liang ba pher la kalong haka liang ka trei kam la jong la kalong haka liang ka shet ka tiu la kalong haka su ka thain la kalong haka shna jingshna handicraft ki we la kalong haki babun haka tho ka puli ka research kini katai kini kin thop lang ha kini ka program jungi ting nget scam baling ba kum kini ki jingshim khya jungi jing plela plenty jungi nget scam ba kini ka jing lat jing penmi revenue ya council kan long ka ba job te kini diki atli ki mat ki ba kongsan ba ki ba ngi kwa kum ka executive committee ban ya ni shikmat te ngashkwa bat kini ka jing don kam yangi benang pen klan shu yiki lat jing pen mi khajna lani
ke revenue kaba ni menta kadai kawai kaba ni don kam mahaban streamline ni ban penbek denti kenang baka jing ban siu ya katulop kanam 1 let's say haki nong 3 no aku mapilai haki alternately ki district council Apok Meghalaya ke Jante Hills Batagor Hills la jan dakisnam klemi yo tulop te nakaliang jungi ila ya pikir bha balalong adakar bha habede kajing penlut pensep nang bakanam kata ya ka financial position jong ka council kum bakalong mentah te hendrai wala kataru ngimla pat banshu kensngain bakan biang te nakaliang ka executive committee ngin hapthau hikilat kunti banwat dakinu ki benta bangin yo ban nang pen clanch issue ka jingmi jong council kawai nakata kalong ba ngila ekran ngin sa shimpat ekaran